Ha kane ka nohphai sngi nga pdiang sngewbha ïa phi paidlang ba la siewspah jong U Trai, ha kaba ngi ïoh ban kiew sha kane ka ïing kaba kyntang ka jong u, ïa kaban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba don bor ka jong U Trai. Ka ktien ka jong U Blei to ngin shah shkor ïa ka, ka ong kumne: Katno kiba itynnad ki tabernacle jong me, A Trai ki paid. Ka mynsiem jong nga ka sngew kynmaw, hooid ka thrang ïa ki phyllaw jong U Trai. Ka dohnud jong nga bad ka doh jong nga ki ïa kang ïa U Blei uba im. Wat u sim ïing ruh u la shem ïing ha lade, ka lyntait ïa la ka skum ha lade, ha kaba kan buh ïa la ki khun, wat ïa ki duwan jong me, A Trai ki paid, u Syiem jong nga bad U Blei jong nga. U Blei un kyrkhu lyngba kane kaba ngi shah shkor ïa kaba pule na kane ka ktien kaba khuid kaba don bor ka jong u. Te ngin bteng ïa kane ka jingshakri ka jong ngi da ka jingrwai kaba 396. 396. Ngin tur, ngin ym sheptieng u Syiem u shaphrang. Ka ding bad ka um ngin ym shah ba kin khang. Pansngiat bad burom bad nong ngin ïoh, bad u nongbishar ha lyndet u lyoh. Baroh kito ki dkhot ka jingrwai kaba 396. Ngin tur, ngin ym sheptieng u Syiem u shaphrang. Ka ding bad ka um ngin ym shah ba kin khang. Pansngiat bad burom bad nong ngin ïa ïoh, u pat u nongbishar ha lyndet u lyoh. Ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh da shisha ngin sa jop. Diengphna ba jynjar da shisha kin wan, bun ba na kum ki da u Jisu la ban, ba lui lui ba jem nud u shah la ki shlei, la kyntang tymmen da ka shitom pyrthei. Ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh da shisha ngin sa jop. Te sawdong ko jynjar to ïeng ban ïaleh, ngan ïeng. ïeng hapoh ding ngam tieng ngam babe. Ka mynsiem ka jong nga to shoh katba mon, U Trai u la weng ïa ka bih katba don. Ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh da shisha ngin sa jop. Te mynta la sting ka diengphna ba ngan bah, la jem ki jingshitom ban ri wai nga la, nga kumne ka dohnud nga suk mynsiem hi ban bud ïa U Jisu sha lum Kalbari. Ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh, ngin tur sha ka jingïaleh da shisha ngin sa jop. To ngin ïa shah shkor sa shisien ïa kine ki jingpule na kane ka ktien kaba im kaba donbor ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ka kitab ka jong u Jonah, ka lynnong kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba hynriew. Bad kane ruh kan dei ka bynta ha kaba ngan ai ïa ka jingïasyllok la shibit. Te ka ktien U Trai ka la wan ha u Jonah, u khun u Amitai, ka da ong, to ïeng, to leit sha Nineveh, kata ka nongbah kaba khraw, bad to pyrta pyrshah ïa ka, naba ki jingleh bymman jong ka ki la wan kiew ha khmat jong nga. Hynrei u Jonah u la ïeng ban phet noh sha Tarsis na khmat U Trai. Te u la leit hiar sha Joppa bad u la shem ïa ka lieng kaba leit sha Tarsis. Kumta u la siew ïa ka bai lieng jong ka bad u la hiar sha ka ïa kaban leit lem bad ki sha Tarsis na khmat U Trai. Hynrei U Trai u la pynmih noh ïa ka lyer kaba jur sha ka duriaw, bad la don ka eriong kaba khraw ha ka duriaw, ba kumta ka lieng ka la imat kum ban sa pait noh. Ynda kumta ki riewlieng ki la sheptieng bad ki la ïakyrpad uwei uwei baroh ïa la U Blei. Bad ki la bret noh sha duriaw ïa ki mar kiba ha ka lieng, khnang ban pynsting ïa ka ïa lade. Hynrei u Jonah u la lah hiar sha ki jaka kiba kham shapoh jong ka lieng. Bad u la thiah. Bad u la ïohthiah lyngngai ruh. Kumta u rangbah lieng u la wan ha u. Bad u la ong ha u, me mut aïu ko nongïohthiah? To khie, to duwai ha U Blei jong me. Ïoh lehse U Blei un kynmaw ïa ngi ba ngin ym ïap. U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingpule na ka ktien kaba khuid ka jong u. To ngin leit sha khmat jong U Blei ha ka jingduwai. U Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me lyngba kane ka nohphai sngi kaba me khot lang ïa ngi kum paidlang ba la siewspah u jong me, ba ngin don ha kane ka ïing kaba kyntang, kaba la thaw khnang na ka bynta ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me, ban mane ïa me U Blei uba khuid, uba hok bad uba shisha. Bad khamtam ïa ka ban kyntiew ïa ka burom ka jong me ha kiba ha khlieh tam eh. Lyngba jong kane ka por ko Trai ba ïeit, kaba ngi don ha kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, ngi da kyrpad ïa me ba men isynei ïa ka ban pynsuda ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi, ban pynthylli ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi na kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ha kaba ngi lah, A Trai, ïa ka ban pynkyntang ïa lade ha kaba puson ïa ka ktien kaba me me don ban kren ha ngi lyngba jong kane ka khyllipmat kaba mynta, khnang ba ngi lah ban ïoh mad ïa ka jingthaw thymmai ha kane ka jingim ka jong ngi, ban ïoh kynduh mynsiem, khnang ba ngi lah ban ïohi ïa me markhmat ko Trai, bad ban ïohsngew ïa ka sur kaba sawa na ka shyntur ka jong me, kaba me don ïa ka ban kren ha ka mynsiem bad ban ktah ïa ka da ka kti kaba jem ka jong me. Ha kane ka por ko Trai ngi wan ïa ka ban buhti na ka bynta ki parabangeit ki bym lah ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka por ko Trai. Ngim tip ïa ka daw, la ki don hapdeng ka jingshitom ka jingpang, la ki don ha ki jingpule puthi ki jong ki, la ki don shabar jong kane ka nongbah ha ki jingtrei ki jingktah ki jong ki. A ba men da long u nongpynkhiah na ka bynta kiba pang, men don ryngkat bad kito kiba pule puthi, kiba trei kiba ktah sha jngai jong kane ka ri ko Trai, ba kin kynmaw ïa kane ka sngi jong ka jingjop Kalbari ka jong me, ha kaba ki nang ban wad ïa ka khmat ka jong me lyngba jong kane ka sngi, da kaba ki pynkyntang ïa la ka jong ka jingim ruh. Ha kane ka por ngi wan ïa ka ban kyrpad ïa me ko Trai ba men isynei ïa ka ban kad ïa ka bneng ka jong me shajrong, ba men shah ïa u Mynsiem Bakhuid ka bor jong me, ba un ïoh ïa ka ban ïaid laitluid hapdeng jong ngi ko Trai ba ïeit. Bad lada donkam ïa ka ban ktah ïa ngi, ba ngin ïoh shem ïa me markhmat lyngba jong kane ka khyllipmat kaba ngi ïasyllok na kane ka ktien kaba im kaba donbor ka jong me. To sngew, to pdiang ïa kane ka jingduwai da kaba me map ïa kiba bun ki duna ki ryngkang ki jong ngi. Naba ngi nguh ngi dem ha ka kyrteng ka jong me u Nongsiewspah uba ïeit u jong ngi, uba long Trai Jisu, mynta bad ha la karta ruh. Amen. Te mynta ngin ïohsngew ïa ki jingpyntip na ka liang jong ka balang. Kine ki long ki jingpynbna. Ka jingïaseng jong kynthei kan long tang shuwa ïa kane ka jingïaseng. Bad kane ka jingïaseng ka long ka jingkren ïa ka pharshi shaphang u dieng dymbor u bym seisoh, ïa kaba la seng nongrim na ka Gospel Lukas ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 6 haduh kaba 9. I nongkren ha ka jingïaseng long i Kong Khamti Maris Thabah. I nongkren ha ka Hindi service ha Pynthor Umkhrah ha ka por 4 baje i long i Master Iban Tanbok Rumnong. I nongkren ha English service ha Khyndailad ha ka por 4 shiteng i long i Master Khrawnam Kharkongor. I nongkren ha ka SSR ha ka poh ka balang ha por 4 shiteng i long i Master Wanpynroi Mawlong. Ka jingsngewdong ha ka por 5 shiteng. Ha ka jingsngewdong lum shyiap mihngi ka jingïaseng ka long i Mrs Sanli Khonglah bad i nongkren ha ka jingïaseng i long Reverend P Mawlong. Ha ka jingsngewdong lum shyiap pdeng ka ïing ka long jingïaseng ka long ha ïing jong i Mrs Margaret Dkhar bad i ban kren ha ka jingïaseng Tymmen Basan Eli Dkhar. Ha ka jinglong lum shyiap sepngi ka jingïaseng ka long ha ïing Mrs Bistera Marbaniang bad i nongkren ha kane ka jingïaseng long Tymmen Basan W Wanswet. Kane ka ïing ka long ka don hangtai ha Mawkhar bad kum ka jingsngewdong ka la pynbeit ïa kane ka bos bad ka bos kan mih hangtai ha ka por 5 duna 10 bad kan ïeng hangtai Chandmari. La kyrpad ïa ki para bangeit baroh ban leit sha kane ka jingïaseng sngewbha ban ap hangtai ha ka skul Mawmynshen kaba rim. Te ha ka 23 tarik bnai ba 10 2025 ba long miet balang, ngi ïohsngew ïa ka subject kaba ong da ka jingaiei la pynksan ïa ki bangeit, ïa kaba la seng nongrim na ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 24. Ïa kaba la phiah na ka theme ka jingaiei. Ban pule sdang bad duwai dei long Master W Walambok Diengdoh, bad i nongkren ïa ka subject i long Master E L Rapthap. Te ha ka 31 tarik 10 2025 kaba long ka sngi Thohdieng ngin ïoh ïa ka Bible study jong ka balang hangne ha ïing mane ha ka por 7 baje. Te ha ka 1 tarik bnai ba 11 ka long jingïaseng duwai Mrs Jaiñ, ban pule sdang bad duwai dei long dei Miss Wandi Saka Marngar bad i nongduwai hadien i long i Doctor Mrs Arkhaiñ. Te hangne ka 2 tarik ngin ïoh ïa ka jingïaseng ban rakhe ïa kane ka World Sunday School Day Anniversary Day 2025. Ka program lyngkot ka long kumne. Ha ka por 10 shiteng i nongkren i long i Doctor Mrs C G Marbaniang. Te ha ka por 1 baje shiteng i nongkren i long i Reverend Balajit Ramsing, bad i nongkren ha ka por 6 baje i long i Reverend Wankmen Lyngdoh. Ngin ïoh ïa ka subject kaba ong kaba plie ïa ka ktien jong me ka ai ka jingshai, ïa kaba la seng nongrim na ka Salm kaba 119, ka dkhot kaba 130. Kine ki long ki delegate kiban leit sha ka Stewardship Conference 2025, kaban long ha ka 1 tarik November 2025 ha ka balang Presbyterian Nongdewsaw, naduh ka por 11 baje haduh ka por 3 baje nohphai sngi. Ki kyrteng delegate ki long kumne. Baroh ki pastor, tymmen basan bad ki dkhot komiti balang ki la long lypa ki dkhot ha katei ka conference. Nangta i Master Paul Nongsiej, Master John Moksha, Master Nobleman Wanjang, Master D Pathaw, Master Bilun Nongsteng, Master Wilbester Wahlang, Master J R L Malshillong, Master Chan Kupar Warjri, Master Nangsan Kibor Khonglah, Master Wailat Bor Lalu, Master Lamtei Minot Wahlang, Master Noba Lyngdoh, Master Stamford Sanglin, Master Pyndap Suting, Master Rabok Langkhong Lanoh, Kong Mon Midolada Lyngdoh, Kong Misilda Nongsiej, Kong Ridalin Lyngdoh, Kong Siroibon Syimyong, Kong Makrisha Umdor, Kong L T Sibilian Nongphot, Kong Hanamon Nongphot, Kong Rita Warjri, Kong Patsi Pakyntein, Kong Pinibon Mawlong, Kong Roseful Dirbon, Kong Madaris Rani, Kong Mina Rani, Kong Wanda Kahi Sushang, Kong Philbilisi Wanswet, Master Prince Khemlang Nongsiej, Master Wankmenki Khongshei, Master Bashan Bor Pde, Master Kynsai Kharhunai, Master Nangsan Bor Lang Syiem, Master Kmen Lang Marwein, Miss, pardon, Abul Mawlong, Miss Balarihun Lyngdoh, Doctor Mrs Anwar, Miss Dayarika Lyngdoh Mawlong, Miss Lahun Shisha Kharkongor, Miss Phiban Penhun Syiem, ta Miss Badahun Shisha Thabah, Miss Sansi Mawlong bad Miss Iba Pyntngen Lyngdoh. Ki jingainguh kiba ngi la ïoh ban lum ha kane ka 19 tarik u bnai ba 10 2025 ki long. Dep ban lum jingïaid, nga kyrpad ïa u Minister F.M. Kharsyntiew u sngewbha ban duwai pynkyntang ïa kane ka jingai. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me namar ki jingïeit jingisynei kiba palat tam ki jong me. Me la ïalam ïa ngi ko Trai kumne ha kane ka janmiet ban ïoh ban shakri pynburom ïa ka kyrteng jong me. To kyrkhu ïa kiei kiei baroh ki jingshakri jong ngi ïa me ko Trai. Ka shi bynta na ki jingshakri jong ngi ïa me, ngi wanrah ha khmat jong me kine ki jingai kiba rit, kiba long ki jingkyrkhu bym lah theh ha ka jingim jong ngi. To kyrkhu pynkyntang ïa ki ko Trai, ba kin long ka bor ban kyrshan ïa ki kam kiba bun jong ka balang. Kyrkhu ïa ngi uwei pa uwei ko Kynrad ki shakri jong me, ba ngin nang lah ban ai sha ka kam jong me ko Kynrad. Shimti ruh ïa ki jingim jong ngi Kynrad iwei pa iwei. To pyndon burom ïa la ka kyrteng, pyndonkam ïa ngi ko Kynrad, na ka bynta ban shakri ïa me. Isynei ruh ko Trai ba kum kane ka por, haba ngi sa ïoh ban sngew ïa ka khubor na ka ktien jong me halor u shakri jong me pastor. A Blei, ngi tip me don ei ban kren na pdeng jong ngi. To kren lyngba u shakri jong me ko Trai. To pyndap ïa u da u Mynsiem Bakhuid jong me ko Kynrad, ba kaei kaban sam ha kane ka por kan long da ka bor kaba phylla jong me Trai. Shimti ïa ngi uwei pa uwei ko Kynrad. Te da map ïa ki pop jong ngi ba bun me shim. Kyrteng Jisu ngi pan ïa kine. Amen. Te ngin ïa bteng biang ïa kane ka jingshakri ka jong ngi da ka jingrwai kaba 399. Mynsiem jong nga nang leit ki lum kiba dang sah. Kim long kham eh, kim long kham khraw ïa kiwei ba la lah. Jingsheptieng bad bymngeit ki ju pynngeit ïa nga ba kiba sah ki long kham khraw ïa kiwei ki jingma. Baroh artylli ki dkhot, 399. Mynsiem jong nga nang leit, ki lum kiba dang sah, kim long kham eh, kim long kham khraw ïa kiwei ba la lah. Jingsheptieng bad bymngeit ki ju pynngeit ïa nga ba kiba sah ki long kham khraw ïa kiwei ki jingma. Kajuh ka por U Blei, kajuh ka ktien jingim, ka jingai ei, ka jingngeit ruh ha u namen barim. Jingtlot jong nga bun jait, jingtuh ngeit jong nga ruh, ïa ka jingai ei na bneng junom kim lah pynduh. Ka bynta jong ka jingïasyllok ha kane ka janmiet, kumba nga la ong mynne haba sdang, ka dei na ka kitab ka jong u Jonah, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba hynriew. To ngin ïa khmih khyndiat shaphang une u Jonah. U long uei bad u long uba kumno? Ong ka ktien ka jong U Blei ba u dei u khun jong u Amitai, uba na ka jait Sebulon. Bad phi pule ïa kane ka jingshisha ha ka kitab kaba Ar Ki Syiem, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 25. Ka shnong jong u ka dei na Gath Hepher, ka nongbah kaba jngai 1 kynta na Nasareth. Bad une u Jonah u la ju long u nongbud jong u prophet Elisha. Une u prophet jong ka Israel kaba mut u Jonah u im ha ki sngi jong ka jingsynshar u Syiem Jeroboam ba ar. Bad u Jonah u la ju ïarap ïa u syiem ha ki phang ba shatei jong ka Israel. Bad kumta ka long ka bynta kaba khlaiñ bor, kaba roi bad kaba manbha. U Jonah u dei u riewshemphang uba tbit bha, khamtam ha ka kam ïasaid thma. Ka kitab jong u ka long kaba rit. Tang ba U Blei u don bad u trei lyngba jong ka ban hikai ba ka jingthmu jong ka jingaiei ka jong U Blei kam dei tang ïa ki Israel, hynrei ka ïar shaduh ki pud jong ka pyrthei Jentil baroh kawei, khnang ban ïoh pynwan ïa ki ka hima ka jong U Blei. Kane ka kitab ka jong u Jonah ka dei ka kitab jingtynjuh jong ka Baibl. Bad kane ka kitab ka challenge ïa ka jingngeit, ka jingim ka jong nga bad jong phi. Kumba u Jonah u pynpaw ba u pyrshah ïa U Trai bad ïa ka ktien ka jong u. Namar kata, kane ka kitab ka biang bad ka dei por bha ïa ka mynta. Lyngba jong kane ka kitab ngi lah ban ïohi ïa ka dur kaba shisha jong ka jinglong jingim ki briew ha kine ki sngi. Kane ka kitab ka pynpaw ïa ka dur jong ka jingkynran dien kiba bun, ha kaba kim mon shuh ïa ka ban shim ïa ka thma kaba kynja mynsiem ha ka jingim ka jong ki. Bun ki la syntuid bad hiar dor ha ki bynta jong ka jingim kaba pher kaba pher. Ka jingim kaba pop bad kaba bymman. Ka jingim kaba arsap, ha kaba thok, ha kaba shukor. Ka jingim jong ka jingkwah brai kaba pynkha ïa ka bat bor bad ka leh jubor. Bad kine kiei kiei ki pynlong ïa u briew lane ïa ka briew ban phet jngai na U Blei, ban ïoh ïaid ha la ka jong ka jingkwah bad ha la ka jong ka mon ka jong ki. U Jonah te u siew baileng, para bangeit, ban kdat ïa ka lynti, ïa ka mon bad ïa ka hukum ka jong U Blei na ka bynta jong u. Don bun kiba siew baileng ha kine ki sngi ha ka phang ka lynti jong ka jingim ka jong ki. Na ka jingim kaba ïaid mon sha ka lynti kaba laitlan. Na ka jinglong kaba sniew sha kaba ngam syndon, sha ka ohor ktieh kaba snga, kaba sma dew pyrtha. Ban ïoh ïaid sha pyrshah la ka jong ka phang. Ban lait na kaei kaba U Blei u dawa ba ngin pyndep ïa ka mon bad ka jingthmu jong u ha kane ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Don ruh kiba ïohthiah kum u Jonah ha ka lieng. Katba ïa ka pyrthei la kynting ha ki eriong bad ki jingatphyllung jong ka jingsniew. Da kaba pynlyngngoh bad pyndumbuid ryngkat ka jingsheptieng ïa la ka jong ka bymjukut. Hynrei la nang ïai kynoi ïa ngi ha ka jingïohthiah khlem da patiaw. Ka pyrthei kaba khih phalok. Hangne ka don ban kylli ïa nga bad ïa phi. Mano ban ïarap ïa ngi? Mano ban ïarap ïa ngi? Katba ngi pat ngim don ban ai ïa ka jubab. Namar ba ngi long kynrad ïa ka pyrthei. Namar kata ngim nud ban shim ïa kane ka jingkitkhlieh. Hangne ngi ïohi, para bangeit, ba don ei ei kaba jah na nga bad na phi. Bad kaei kata kaba jah? Dei ka ktien kaba don bor ka jong U Trai, kaba ngim shym la ïohsngew shuh ïa ka sur kaba pasiaw ha ka dohnud bad ha ka mynsiem ka jong ngi. Kaba ngi donkam dei ban ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ym ïa ka sur ka jong u briew. Lymne ïa kaei kaba u briew u lah ban kren lane ban pynmih. Hynrei ngi donkam ïa ka ktien kaba na shlyndet na U Blei sha u briew. Bad ka ktien ka jong U Blei ba la ithuh, ba la ïathuh ha ngi ba U Blei ha ka jinglong khuid ka jong u, u kren ha u Jonah bad u ithuh ïa u biang biang, ïa uta u khun jong Amitai. Ngi lah ban im ha ka pyrthei ka bym patiaw ïa ngi. Ngi tip ba lada ngi ïaid ha lynti lane ha surok, ym don ba tip ïa ka kyrteng ka jong ngi lymne ithuh ïa ngi. Haba ngi leit sha la ïing lane sha la ki jong ki jaka trei, sha ki kam ki duk ki jong ngi, ym don ban ñiewkor ïa ngi lymne ithuh ïa ngi. Bad kane ka dei ka dur jong ka pyrthei ha kine ki sngi kiba ngi im, kaba ithuh ïa kita kiba ïoh kiba kot, kiba don burom bad tang ïa kiba don bor. Ka nongbah ka lah ban long ka jaka jong ka jingsngew marwei bad kaba kynjah tam, ha kaba ngim sngew ïa lade kum ki bym don kyrteng lymne ki bym ithuh shuh dano dano. Ngim dei ban noh mynsiem. Ngim dei ban noh mynsiem. Kata kam donkam ïa ka jingithuh jong ka pyrthei ïa nga bad ïa phi. Kaei kaba donkam, to ngin sngap ïa U Blei uba khot ïa ngi da ka kyrteng, uba tip ïa ki kmie ki kpa ki jong nga bad ki jong phi, bad uba tip ruh ïa kawei pa kawei ka jingsumar kaba u don ban ai na ka bynta ka jingim ka jong ngi man la ka sngi. Bad Isaïah ha ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba nyngkong u ong kumne: Nga la khot ïa me da ka kyrteng, me long u jong nga. Nga la khot ïa me da ka kyrteng, me long u jong nga. Hato kata kam shym la biang? Ne ngi leh bym satia ïa ka jingithuh ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi kaba marwei marwei? Dei ha une u briew ba kata kaba shongdor ka wan, kaba long ka ktien ka jong U Trai. Hato ka la ju wan ha ka mynsiem lane ki tyngdong shkor ba kynja mynsiem ki jong nga bad ki jong phi? Ki briew te ki khmih ïa kaba shabar, kaba shongdor ha kane ka pyrthei. Hato kan dang don kaba kham khraw jong ka jingshongdor ban ïa ka jingithuh ka jong U Blei bad ba u pasiaw ha ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi man la ka sngi? Kaba sniew tam ka dei ba ngim ïohsngew shuh ïa ka sur ka jong U Blei kaba kren ha ngi ha kine ki sngi, kumba u kren ha ki sngi jong ki prophet, ha ki sngi jong ki nongïathuhlypa. Bad Amos ha ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 11 u ong: Ki sngi kin wan, ym ka jingkyrduh kpu lymne ka jingsliang ïa ki um, hynrei ka jong kaba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai. Kaba sngewbha shibun eh ka long ba ka ktien ka jong U Trai ka wan ha u Jonah, kaba ong ïa u, khie leit sha Nineveh. Khie leit sha Nineveh. Bad hangne ka don ka jingkylli, balei ba dei ban leit sha Nineveh, kaba long ka nongbah kaba rim tam ha ka pyrthei, kaba la shem da u Nimrod? La phi pule ka kitab Genesis ka lynnong kaba 10, 11, 12 ka dkhot. Ka nongbah jong ka Assyria ka long ka nongbah jong ki bym ngeit Blei. Bad kane kam don ha ka list ka jong Jonah ïa ka ban pynim ïa ka Nineveh lane ban pynkylla ïa ka Nineveh. Hynrei U Blei u hukum bad u bthah ba u dei ban leit sha Nineveh. Ngim lah barabor ban tip balei ba U Blei u jied ïa ka jaka ba ngin leh ei ei. Kumba ngim tip balei la kha, hangno la kha, ym ha kawei ka ri. Ka lah ban long ba U Blei u ong ïa ngi ba phin leh ei ei hangne. Ngi lah ban ong ba ngim lah ban leh, naba ka khraw shibun eh. Ngi sheptieng ïoh lehse ngim lah ban shim ïa ki jingjam, ïa ka ban pyndep ïa kata ka kam. Ei ban pyrkhat ba U Blei u don ka jingthmu na ka bynta ka jaka kum ka Nineveh. Dei ha u Jonah ba u pyntip ïa ka mon bad ïa ka jingthmu kaba khuid ka jong u. Bad dei ruh hangne ha ka balang lum shyiap ba U Blei u pyntip ïa ka mon bad ka jingthmu kaba khuid ka jong u ban pyndep ïa ka mission ha Karbi Anglong, ban leh ei ei na ka bynta jong ki. Bad U Blei u dang ïai kren haduh kane ka por. Haduh kane ka por, ka ktien U Trai ka wan ha ki briew shynrang bad kynthei. Teng teng u dawa ïa ka jingshakri kaba ngim don mon ïa ka ban ai ïa ka. U dawa ïa ka jingaiti kaba ngim don jingkwah ïa ka ban pynlong lymne pyndep ïa ka. Ngim pdiang ruh ban shahshkor ha ka khyllipmat kaba ka wan. Hynrei kumno ko para bangeit lada ka dei ban wan ha kawei ka por ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi? Lada kan wan ka ktien kaba tikna, ka ktien kaba shisha na U Blei ha ka jingim ka jong ngi, hato ngim dei ba ngi ïohsngew ïa ka jingshon bad ka jingpasiaw mynsiem halor ka mynsiem ka jong ngi? Hato ym dei ba ngi ïohsngew ïa ka jingktah kaba jem ka jong U Blei ïa ka dohnud ka jong ngi? Hato ym dei ba ngi ïohi ïa ka shympriah kti ka jong U Blei kaba kdew kumno ba ngi dei ban ïaid, ban trei, ban pyndep la ka kamram haba u khot ïa nga bad ïa phi? Da kumno ka ktien ka wan ha u Jonah? Ka lah ban wan ha u lyngba ka jingsngewthuh ïa kawei pat ka jingdonkam. Ka lah ban wan lyngba kaba pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka lah ban wan ha ka jingshah wer ha ki paralok ban leit sha ka jingïaseng bad ki jingïasyllok kiba kynja Blei. Kumno ka wan kam long kaba da donkam than. Hynrei kawei na kiba donkam bad kaba long tynrai ka long ba ka ktien ka wan, ka ktah bad ka ngam ha ka dohnud, ha ka jingmut jingpyrkhat bad ha ka jingim ka jong ngi baroh kawei. U Blei u kren ha ngi ruh. U dang kren, u dang khih halor jong nga bad jong phi. U Blei u khot ïa ngi. U Blei u hukum ïa ngi. Teng teng u khot ïa ngi da ka lynti kaba pynlong ba ngin sngew shyrkhei ban ïa kaba ngi lah ban pdiang sngewbha ïa ka. Teng teng u khot da kaba dawa ba ngin ïehnoh ïa ki pop bad ki jingsngewbha kiba ngi mon ban ïeit, ban kdup bad ban bat ïa ki ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Teng teng u khot ïa ngi hapdeng ka dohnud kaba lwet, kaba ngi hap ban pynjhieh ïa ki syngkhlieh da ki ummat kiba tuid na ngi. Bad kane ka jingkhih U Blei hapoh jong ngi ka long kata ka khyllipmat ba ka ktien ka wan ha nga bad ha phi. Hato ngi la ju shahshkor? Hato ngi la ju shahshkor? Uei uba tip ba ngi lah ban sa ïohsngew ha kawei pat ka khyllipmat jong ka jingim ka jong ngi? Kaei kaba U Trai u ong ïa u Jonah? U ai ka hukum kaba phylla bad kaba um sngewbha ïa kaban leit sha Nineveh. Hato ka lah ban long kata ka nongbah ka la pynsngewsih eh ïa U Blei? Namar ka jingbymman ka jong ka ka la kiew ha khmat jong u, kumba ka long ïa ka Sodom bad ka Gomorrah, kumta u la dei ban pyndonkam ïa la ki jong ki briew ba ki dei ban leit ïa ka ban pynim ïa ki. Hato ka lah ban long ba U Blei da shisha u ïeit ïa kane ka nongbah, wat lada ka long shabar na ka jutang ka jong u? U Jonah um kwah ban ngeit. Hynrei u hap ban kohnguh, ban ngeit bad ban sngewthuh ïa kata. Hato ngi tip kaei ka jingsngew jong ka mynsiem kaba ngam haba ngi ïakynduh bad ka? Kaei ka jingsngew jong ka mynsiem kaba la ngam haba ngi ïakynduh bad ka? Hato ngi la ju ngam? Ne ngi ngam ha kine ki sngi ha ka jingim ka jong ngi? Bad nga pyrkhat ba ngi don ban mad ei ei nangne. Da kaba tip ba ka jingïeit ka jong U Blei ka ïar ban ïa ka jingthew jong ka jingmut kaba kynja briew, ka dohnud jong uba bymjukut. Ka long da shisha ka jingsbun kaba phylla ha kaba u kwah ban pynim ïa ki briew baroh ha kane ka pyrthei. U Jonah um mon ban shimti ïa kane ka mission. Ka jingujor ka jong u ka san katta. Ïoh lehse ki Nineveh kim kylla kaba mut, kim shahshkor ïa nga, bad ki pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Kane ka jingleh bymsuidñiew ka jong u Jonah ka mih na ka jingbymkynduh mynsiem. Ban ong ba ngam don khubor ban ïalap, ngam don khubor ban appeal ïa ki briew jong ka Nineveh. Kumta kam larkam ban ïalap ïa ki katto katne ki briew. Kam pynmyntoi ban pyrshang pynkylla Khristan ïa kiba don ha syndah ka khyrdop ka jingkhang jong ngi. Hynrei ïoh ba ngi klet ba uwei pa uwei u briew u don ka jingbymhun ha ka jingim ka jong u. U don ïa ka jingthngan bad u don ruh ïa ka jingbymjah sliang. Bad dei namar kata u nongrwai shem mynsiem u ong, ki um ka pyrthei nga la dih. Jingsliang kim lah pynhun. Kiwei ki lad nga la pyrshang, kim ïarap ei ei ruh. Bad dei namar kata u Jisu u khot, hato phi sliang, wan sha nga ban dih. Hato phi thngan, wan ban bam. Phi thait, wan phin ïoh ïa ka jingjahthait ha ka met bad ka mynsiem ki jong phi. Baroh ki jingdonkam lah ban kynduh lyngba ka jingaiei kaba dap biang ka jong nga, ong U Blei. Ha baroh ka kamram kaba la shaniah ha u Jonah ka long ba um sngewtynnat. Bad u pyrkhat kumne, lada ka shongdor katno katno ruh, ngan ym kohnguh. Namar kata ngi pule na ka ktien ka jong U Blei ba u ïeng ban phet sha Tarshish na ka khmat ka jong U Trai. Hukum sha Nineveh, leit sha Tarshish. Bad hangne ngi ïohi ïa ka lynti diversion kaba don ha ka jingmut ka jong u Jonah. Kumta ruh don kiba bun ki diversion Ha ka lynti ka jingim ka jong ngi, kaba ngi kwah ban kdat ïa lade na ka mon ka jong U Blei, na ka jingthmu ka jong U Blei, bad na kaba shakri ruh ïa u. Hangne ngi ïohi ba don artylli ki map ha ka nongbah, ha ka map ka jong u Jonah. Don artylli ki nongbah ha ka map ka jong u Jonah. Kawei ka dei ka Nineveh, ka nongbah kaba u dei ban leit ban ïoh ka jingïasyllok bad U Blei, kaba long hapoh ka jylli jong ka mon kaba kynja Blei. Kaba ar ka dei ka Tarshish, ka nongbah kaba don ka lynti jong ka jingïaleh pyrshah haduh kaba kut. Ka nongbah kaba surok kaba dei ban ïaid, la dei ban ïaid khlem ka jingïasyllok bad U Blei. Kaba long hapoh ka jylli ka mon lajong bad ka jingbymkohnguh. To ngin kylli ïa lade, don katno tylli ki nongbah ha ka map ka jingim ka jong ngi? Ka Nineveh jong ka jingkohnguh, ne ka Tarshish jong ka jingïaleh pyrshah? Hato ngin leit shano, sha Nineveh ne sha Tarshish? Ngim tip hangno ka Nineveh jong ngi. Ka lah ban long sha jngai, ne hajan, ne ha la ka jong ka ïing, ne hangno hangno. Namar kata, ai ba un suit rong ïa ka lynti da ka mon jong ka jingaiti, ban ïaid da ka jingkmen jong ka jingïasyllok kaba kynja Blei. Ha kawei pat, ïoh ngi kham kwah ban leit sha Tarshish, ka nongbah kaba ngi shem ïa la ka jong ka mon ka jong ngi, ïa la ka jong ka lynti ïaid ka jong ngi. Ka nongbah kaba leh katba mon. Ka nongbah ban ïaid jem khlem kper Gethsemane ha ka. Ka nongbah khlem lum, khoh ruh khoh ram, ba ngi lah ban khot u Kalbari. Ka nongbah khlem diengphna bad khlem don mano mano ban khmih sha ka khmat ka jong U Blei ïa ka ban khot ïa u u Kpa. Jonah u la phai na la ka jong ka kamram bad na u. U shim ïa ka lieng ban leit sha Tarshish bad u ïohthiah. La shisha u la klet ïa U Blei. U Blei ha ka jingisynei um klet ïa u. Bad dei namar kata u nongrwai sha mynsiem u ong kumne, jingsuk jingjahthait nga la wad, ïa me bunsien nga klet. Pynban jingïeit jong me A Trai ïa nga kam shym lyndet. U Blei u dang ïeit ïa u Jonah. U ïai khmih lynti bad u ïai kyrmen ba un phai kumta ha ka jingisynei kaba kynja Blei. La ong ka ktien ka jong U Blei ba u la pynkhih ïa ka lyer kaba jur ha ka duriaw pyrshah ïa u Jonah, kumta u shem ka jingkylla kaba mut. Ma ngi ruh to ngin ainguh ïa U Blei na ka bynta ki eriong jong ka jingim kiba kyrsiew, kiba pynkyndit, ba ngin ym ïohthiah ïa ka ban leit sha ka lynti jong ka liewlong. Ai un phah ïa ki eriong ïa ka ban pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi ha U Blei, ban ïa kaba shah rong shi junom na ka khmat ka jingdon jong u. To ngin sngewkmen ba U Blei um shah ïa u briew ba un sngewtngen bad ba un suk mynsiem ban leit sha ka jingïap kaba bymjukut. Um shah ïa uno uno u briew ba un jah lynti tad haduh un pyndep ïa kaba bha, ïa ka ban ïoh pynim ïa u. Ka lyer kaba khraw ka la pynkhynñiuh ïa u Jonah lem bad ka sur kaba pyrta jam. La shisha ka dei ka sur jong ki mane blei thaw kaba dap da ka jingtim, kaba ong, me mut aïu ko nongïohthiah? Kumno me lah ban thiah hapdeng kat kane ka jynjar bad jingma? Ha ka khim khait kaba kat kane, kumno mem dem noh ki khohsiew ban khot ïa U Blei jong me ba un kynmaw ïa ngi ba ngin ym ïap. Ai kane ka khubor kan kyrsiew na kaba ngi ïohthiah haei re haei. Ai kan sawa da ka sur kaba kynja Blei ha ka dohnud ka jong ngi. Phi mut kumno, ko nongïohthiah? Ngi mut kumno da kaba shong kli kti khlem pyndep ei ei? Ngi mut kumno shaphang ka jingsan kaba kynja mynsiem la ka jong ka ïing ka sem? Ngi mut kumno da kaba sngewhun khlem jingkitkhlieh ïa ka im ka ïap? Balei ba ha ka kyrteng ka jingïohthiah ngi buh ïa u maw uba heh ha ka shyntur jong ka jingtep? Ha kaba U Blei u weng, u khlieh ïa kita ki maw bad u pyrshang ban pynim ïa ki Lasarus kiba la shah pyntep ha ka jingïap kaba kynja pyrthei. Kata ka jingpynkhynñiuh ka la pynkyndit ïa u Jonah na kaba ïohthiah. U la long u briew ba thymmai da kaba u kynmaw ba kito kiba ha ka lieng ki long ryngkat bad u ha kajuh ka jingma bad ha kajuh ka jingdonkam. Baroh la shah byrngem da ka jingïap. U klet noh ïa ka jinglong mane blei thaw jong ki. Baroh ki donkam ïano ïano ban pyllait im ïa ki. Ngi lah ban ïapher ha kiba bun ki bynta ha ka jingim. Hynrei ngi long kumjuh namar ba ngi la leh pop bad ngi donkam ïa u nongpynim. Ym tang ba u ïohi ba ki don ïa kawei ka jingdonkam, hynrei ki donkam ruh ïa kawei ka jingkyrmen. U kynmaw ïa ka jingshisha ba da la ka jong ka jingbymman bad ka jingïaleh pyrshah ïa ka hukum ka jong U Blei, ym tang ka wallam ka jingpynjot ïa lade, hynrei ka wallam ruh ïa ka jingïap kiba don ha kata ka lieng. Ym don u briew ban phet na la ka kamram khlem ka jingmong ka bym lah ñiewtang na ka bynta ïa lade bad ïa kiwei kumjuh. Hynrei ainguh ïa U Blei ba marpyrshah ka jingbymkohnguh kaba pynmong, ka don ka jingkohnguh ban ïarap. Lada ki pop jong ngi ki wallam jingtim ïa kiwei, dei lyngba ka jinglong hok kaba la ïoh ïa ka ban shna thymmai lyngba U Jisu, ka lah pat ban wallam ïa ka jingkyrkhu na ka bynta jong ki. U nongïalap ha kane ka lieng u don ha ki kyndon kiba bha jong U Blei. Namar kata u buh ïa kawei ka kti ha U Blei bad ïa kawei pat ban pynim ïa baroh kiba don ha kata ka lieng. Kumno ka duriaw kan long jai jai, long ka jingkylli kaba mih ha kane ka por. U Jonah hangne um ai ïa ka jingtyrwa kaba jem. Aïu ba u ong? Ong kumne: Bret noh ïa nga na ka lieng, long ka jubab. U briew ha ki khyndiat sngi uba ñiewbeiñ ïa ki nongmane blei thaw, bad mynta u la kloi ban aiti ïa la ka jong ka jingim ban ïap na ka bynta jong ki. Ka pyni ba u la long u briew ba thymmai. Blei u ong, nga tip un phai dien shipor, hynrei un wan phai pat sha kaba dei ha kaba kut. Ko ki para bangeit, U Blei um don da kawei pat ka rukom ïa ka duriaw kaba khih ban ïa kaba u pyndonkam ïa u Jonah. Haba ka duriaw jong ka pyrthei pop, jong ka pyrthei pop ka khih bad kaba phaloh, ym don lynti ïa U Blei. Lait da kaba u ai ïa U Jisu Khrist, u ban shah ïa lade ban bret na ka lieng jong ka jingsuk ha bneng bad ban leit sha ka diengphna ha u lum Kalbari. Lada ngi kwah ba ki eriong jong kano kano ka jaka kan long jai jai, ngim dei ban pyndep kamram na jngai, hynrei ngin shah ïa lade da kaba bret shapoh. Bad kata ka dei ka dor kaba ngi hap ban siew. Ong ka ktien ka jong U Blei, lymda u symbai kew u hap ha ka khyndew bad ba u ïap, u ïaisah marwei. Hynrei lada u la ïap, u ïoh ban pynmih ïa shibun ki soh. Kumta ïa u Jona la bret sha duriaw da kaba u duh ïa ka jingim, hynrei u ïoh pat ïa ka ban shem ïa ka. Lada ngi mon ban leh ha kane ka sngi, ngin ym phet shuh na U Blei. Ngin phai bad ïaid bad u. Hangta ngin shem ba ka Nineveh kam long shuh ka jaka ka bym don ka jingjahthait bad ka jingpynjot. Hynrei ka long ka jaka kaba riewspah ha kaba ïasyllok bad U Blei ban mad ïa ki jingkyrkhu, ïa ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang jong ka jingsngewthuh kaba kynja briew. Ka jingkylli ka long, da kano ka lynti ngin ïaid naduh kane ka kynta? Ka lynti lyngba kane ka jingïaseng kaba ngi dei ban mih noh ha kane ka khyllipmat, ka phai shano? Sha pyrshah Nineveh ne sha pyrshah Tarshish? To ngin duwai ha U Blei ba un sngewbha ban ai ha man la kawei pa kawei ka jingjam jong ngi ba ngin shim ban ïaid naduh kane ka kynta. Ka long ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, ban pynwan ïa ki jaka, ban pynwan ïa ki kyntoit, ban long ka hima bah ka jong u. To U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrshan bor ïa ngi lyngba kane ka jingïasyllok na kane ka ktien kaba im bad kaba don bor ka jong u, na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Te ngin ïa wai noh ïa kane ka jingïaseng ka jong ngi da ka jingrwai kaba 529. 529. Ki lok sha kiba leh palat ei ban leit, ban ong ba U Khrist u la mih pat ei ban leit, ban pynpaw jingai ei jong u, ba jaka rieh u long Jisu ha ki bynriew naduh haduh ei ban leit. Bad hadien kane ka jingrwai ngan kyrpad ïa i Pastor B C Lyngdoh in sngewbha ïa ka ban pyllait ïa ngi da ki jingkyrkhu pynwai. 529. Lok sha kiba leh palat ei ban leit, ei ban leit, ban ong ba U Khrist u la mih pat ei ban leit, ei ban leit, ban pynpaw jingai ei jong u, ba jaka rieh u long Jisu ha ki bynriew naduh haduh ei ban leit, ei ban leit, ban ong ba U Khrist u long ba la ei ban leit, ei ban leit, u briew ba pop pynkylla bha ei ban leit, ei ban leit, da jingput ruh ba ban pynpaw ba don jingisynei kum duriaw, ïu ïong, ïu lih, ïu rit, ïu Ko lok ba ïeit mynta u ei ban leit, ei ban leit sha kaba mon Jisu ban trei. Ei ban leit, ei ban leit, katkum ka jingkwah jong U Blei sha ri badum ri khlaw pyrthei. U ban ym pyrta jam u ei, nga ngan leit, nga ngan leit. Ngi ainguh ïa me A Trai U Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng. Namar ïa kane ka por kaba kordor jong ki ïasyllok ki jong ngi para bangeit bad ha khmat jong me. Ba me la shah ïa ngi A Trai ba ngin ïohsngew ïa ki khubor kiba im na ka ktien kaba khuid ka jong me lyngba u shakri jong me. Kyrkhu ïa ngi A Trai lyngba jong ka khubor kaba ngin ïohsngew ha kane ka por. Ai bor ïa ngi A Trai kynrad ba ngin ïaid ryngkat lem bad me ha man kiba bun ki bynta jong ka jingim jong ngi. Ba ngin shakri ïa me ha kiba bun ki bynta. Ïarap A Trai ïa ngi man ki por baroh ba ngin pyndon burom ïa me lyngba ka jingim ka jong ngi. To ai ba ïa U Trai ba nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïaid ba bymjukut ka jong U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyrap bathiang bad ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ngin sa ryngkat lem bad ngi kum ka balang, bad ngi ki riewngeit baroh, lem bad ki Khristan baroh kiba don hapoh jong ka balang hangne, ha ka ri ka jong ngi bad ka kyrteng satlak ka pyrthei, naduh mynta sha bymjukut. Amen.